Kumshi benta ban rakhe ya ka Republic Day ka bah nyo phulai jong kari India, ka Lenti Jam Welfare and Development Association, ka lepelong da ka lempung lekai football ka bah shisngi, hamadani lekai ball jong ka Shnong Saidan Ribhoi District. Katai ka lempung kadai kerpang na ka bentai ki samla kenthei, bat ki kena shenrang ki bedang hap hapo khat ars nem karta, kumshi benta bandang kentiu bat ban ailat yaki, ban peni yala ki jong ki sap ki pong ki jong ki. Ha katai ka lempung laiwan bani shim benta kumba prateli ki kenhun yale kai bol ki kenthei, bat ar kenhun ki kena shenrang ki bahapo khat ars nem karta. Ha katai ka jingile kai ki kenhun jong ki samla kenthei ki blapoi shaka final, kalong hapdeng ka 11 squad persya ya ka Lenti Jam, bat ka jingile kai kalong ka basyong shin, bat ha ka bakut ka 11 squad kalayo ban penlim no ya ka Lenti Jam da shigo lanat. Bat ha bapai pat shaka benta jong ki kena shenrang hapo khat ars nem, ka jing ya kun final hapdeng ka Lenti Jam persya ya ka Jarasi, bat ka Lenti Jam kalayo ra ya ka nam job lengba ka tiebreaker. Ha ka ba ya ketika jing le kai la no sniang dau ba Sunshine Makri da ka song pisa, bat ya ki trophy la no sniang da ka Raindrop Restaurant, bat ha ketika sngi lai don lang dau ba Pateng Mersing President ka HANM Ribhoi District, ha ka jing don rengkat ki nong kit kam shnong jong ka Shnong Saidan lambat ki paj ba, bat ya ki khusnam la sam she ki nong job dau sam la rang ba, ubadeiru uwei na ki nong thok khubor ka dong Ribhoi u Eric Calvin Rani. Ya ki hat ki barit ki long kami ki kun sama ki ba laya sim benta ha ga lega si ha ka ban ya celebrate da ka jingele kai football ang ne apo madan Saidan ngai ya ka jing yaranti ka jompi ha ka ba pila sim benta banele kai wat la karta kalano ngai ba sibun ki long kami ki ba la khamno karta hendre kinang donpat ya kamen sim kaba samla kidang mi samadang banele kai banele kebenlang haga negasi bat ngai ki kini ki hybrid kiba yang hangne nyoi ba kidon ya kamen sim ka jing krang banele kai namar ho yimla banlan ba ka football kalade kawai na ki jai sport kiba pau hagane ka state ka jongi ka football kalade kawe nakilat aikam ajam ya ki kun samla haka hagane ka Ribhoi ka jongi wat haga state hi baro kawe te nginge skam makini ki hap ki barit ba kinyale kai ba kindone ka mensim ka jingtrang adu ba kindapoy sa umarjam uba kidon ya ka jing semua haga jingim ka jongi namar kumbanga ong ba ka spot agini ki por ki bamenta kamlong su tang ka tamasa lane ka jingle kai kilomet henre kalade kawai na kilat ai kam ai jam ya ki kun samla ki padon ya ka sap har kiliang ki ba pher